Kajing hikai kalong syapang kajing bo ya kakti halor kino ki breu ki bangi ngi penlong ya kajing duai. Hatu kalong neem ke bakat kum kaktin ke jong blay ban bo ya kakti ha kakli jong no par ban duai ya ki. Ban ngakwa ban banginya puli ya kepor kaktin ke jong blay ka ong ha kastish nong Hebrew kalanong ka ban rio kadkhot ka baningkong bat ka baar hang ni fin syam yakin riutli kinong rem kin riutli kinong rem jong ukristan ha ka jinga dai baru blai bar kini kin riutli kilong ki badon kam balai namar kidai kinong rem klem kanong rem ka jingtai ka namla ban yeng kum taru ka jingem kristan klem kanong rem ngenamla ban yeng ti kita kin riutli kinong rem ngakwa ba findakin ma bahaya kini ke beningkong ke bible ko ong kare ke jingkela ke bamot na ke jingle bayap ngan supen ken ma pi ke jingkela ke bamot na ke jingle bayap kam kren ya ki kam ki basneo lani kam kren ya ki kam jong ke pop kani ke jingle bayap ke kren sepang ki kam ki babha hinre ki ba ublei omla ban priang ngobha ki kelayap no ki keladu no hakmat jong blay bat nginamla ban yo ya ga bainong onda ngila yeng hakmat jong blay kin ma ba ka wai ka kam ka bangile ublay on sa ainong yengi la ka long ka beret la ne ka ba kraw ha ga beri la ne ha ga ba pau de na ka daw ngidan kam ban sngo thu kum no bangin le la da ga jingle ka jungi kam don bainong ka ba mot bagita ki jingle la ne ki kam ka jungi kilong ki kam ki bayap ti kumno ki kam babha ki la ban long ki kam bayap ki kam babha ki la ban long ki kam ki bayap lara kam dei naga do no jong ga jing it yo blai kata ka baning kong namar ga tien ga jong blai ko ong ba lara ngem don ya ga jing it baro ki kam babha ka bangile kamentoy laragi don ga jinget kat ban penkere gi lomba ru kamentoy laragi ash ki badok ru kamentoy laragi IT ki met ke jongi ya ka ban thang ru na ga banta jongno re lara kam dei na ga jing sleng jong ga jing it lara ga dei da ki weipat ki daw kata baro kam don jingmut jadi tak kenal lagi ash ka kam ga jong blai larang ile gnu kam om da ga jing it om da ga jing slay jong ga do not ke badap da ga jing it kita ki kam babha ki kelalong ki kam bayam jadi tak kenal ladangi le ya gnu kam klam ga jing it kalong le no ka kelayap no jadi tak kenal ngi haban ken mau ladangi le gnu kam ngi haban le da ga jing it ke baningkong ke ba arpat ngi haban ken mau ba ka no ga jing le ga jing ga ban long ke ba pendan buram yo blai amen kaba pendan buram yu blai kanu kam ai buram yu blai nom la ban ai bainong ki reuniam kile ega kam babham le kam basneu henre u jisu kristu ong pilayo ega bainong hari perthai penom la ban yo ega bainong nau pa ba peneng blai kam dan ka jingmut ka ba khoi kam dan ka jingmut ka ba ai buram yu blai haba kile ega kam babha ki kelayap no kita ki kam baro den tak dau ka tien ka jong blai ka kentu ba ki banget ki dei ban kelang ka bamot na ga jingle bayam amen bakata ka baningkong bar ka ba ar pan gi ka bible ka crunch pang ka jinget shau blay u kristan u di bandon ka jinget number klem ka jinget ngenam la ban penso bahayo blay penam la ban penso bahayo blay lamda pinget ka jinget ka long ban kam blay namar ba ka jinget ka dei ka jing scam om ha ka bangi yo I dagri ka khmat do henry ha ka bangi yo sngo ya ka tien ka jong blai ka sup ha ban nget larang yo I larang ong ye pi bagadon ka shuki ha ka jaka pinget balai nama pila yo I ha ka jing shisha kam dei shu ka jinget balai nama ba pila I ka jinget kam dei ka jing yo I ka jinget ka dei ka jing sngo scam ha ka ka ba pila yo sngo nama ka jinget ka jara ka ba yo sngo ka tien ka jong blai ka bible ka ong bo blai udon ha ka jaka baro ngidan kam ban nget ka ta wala dang yem la ban yo I ra ka khmat do amen Akhirnya ke jong blek orang ani laingot kia senga ke gerteng ke jong utrai Jesu hangta undon kada preng joing nyemla ban I utrai Jesu dak di khmat do ringinget kata ka di jinget
ka jinget kam dei ka jing yo i hinre ka dei ka jing skos kam ha ka e ka bagaktin ka jong blai ka ong ya ka e ka bagaktin ka jong blai ka ong wala dang yem yo i wala dang yem sngo abang ong sngo kan pang ka feelings lani kata ka jing sngo ka jong ubriu ka balaban wan ha ka met lani ha ka jing mod jing perkhat kam shong ha kita baro Kaktiin ke jong blai hi ka day ka jinget habangi pediang kaktiin ke jong blai kum bakalong wala dangi sngau nengem sngau tenat ni sngau tenat nengem sngau tenat la wala ngi yo i nengem yo i henre ka iba kaktiin ke jong blai ka ong ngi nget bat ngi pediang ya kata ka jing pediang ka jing kaktiin ke jong blai ka jinget amen ka jing pediang ka jing ya kaktiin ke jong blai kum bakaong kum bakakren ka ka jinget But ka Bible kada kren shai klem ka jingai nginam la bat pirsngo bhayo blai. Den tak nau ka nongrim ka baar na ka bentau Kristan hi ka long ba udi bandoni ka jingai. Na mala khot yangi bangin nyai da ka jingai im da ka jingai. Amen. Hallelujah. In nyai da ka jingai in im da ka jingai. But ka balai pat ka Bible ka ong ka khot ka baar ka jingi kais pang ka jing baptis. Kani kalong ka nongrim jong ka jinget Kristan ka jinget dai ka jingi baru blai ka jing pen baptis ka dai ka jing kongo ka baning kong hadian bangila nget hau tra Jesus Christ ka Bible ka ong kile jalap syaka perthai baro ka wa yutau banget pen baptis but unyo ya ka jing penem kaktin ka jong blai ka hot yangi wei pi wei bangin nget hau Jesus Christ but haga sinjam bangila nget hau Jesus Christ Haga klip mat pengilanget ya Jesus Christ ka sinjam ka beningkong ka day bangin pendap ya ka jing baptis. Dia kata ka balai, but ka basau ka Bible ko ong ka babu ya kikti, ka babu ya kikti ban ngan sa IP ka jing kai ka bakam bun ha ka ka benta na ka benta ka janmian. But kang ta ka basan ka ka jimi pat jong ki bayap ka niru ka long ka nongrim jong ka jingai Kristan. Lara kamdon ka jingmi pat ka jinget ka jing kalong ka bathala. But nang ta ka bandriu pat ka ka jing bishar bam jukot nginget scam ba ka don ka jing bishar hagawai ka singin haban yang ka khamat ka jing bishar ka jong Kris. Amen. Lafi skau tanat ne pim skau tanat lafi kwa ne pim kwa pin haban yang ha khamat ka jing bishar ka jong Kris. Baru bleon ai nong ka kum ka jing le ka jongi Hagawai kesengi ka perthai shitlo baro aki belaya pro ken sami pat hagawai kesengi bat ken sayang khmat ke khet bishar bale but on sa bishar baki break bam doni ke kerteng ke kitab jong ke jingem on bread yaki shakal lawarding ka bam jukot den tak daw kan sadon ke jing bishar ngiron kamban nget ya gata namar kini ki long ki nongrem jong ke jing Kristan lara kamdon ke jing mi pat ke jing shakri ke jing kotang ni ke perthai kamban toy Lara ka syukur tang ka jing mi pat kamdon ka jing bishar ka bamot ka jing im hok ka jungi lani ka jing im ka jing ban peso bahai blai kamen toy ten re ka don ka jing bishar ka don ha ka ka sngi ka bau Jesus Christ u ong ki senran ha ki senran ki wan ra khubori u ba ki breu baro ki lap diang ya ka jing lap ka jongki bat ki so ki pet ha ka kerteng ka jong Jesus ki men sim baman ki pendam ha ka kerteng ka jong Jesus o ki la shat kemen baru Jesus Christ u ong Wat kemen bagi kimin sim baman ki pendam hapi recommend bagi ka kerteng ka jong pilat ho ka kitab ka jingyam amen but ya kata ka kerteng ka balat ho ka kitab ka jingyam on sa penpau ha kata ka sngi ka jing bishar ya ka bangi baro gen habat yang hakmat ka jing bishar ka jong Kris den ka daw ngiron kaman ket ma ka ta timentang nya pet sapang ka babu ka kti hatu ka long ne em ka badai Pat ngiyu i hang ni kaktin ka jong balik lada ban kren syapang ka jing bu ya kikti. Dia mentang aku pangin ya pai ka digapor nadu ka testament ka berim ka don ka jing hikai syapang ka jing bu ya kikti. Walada kam don than ki khot Bible kum bagalong ka testament ka bathmai ka bada hikai bade ban bu kikti hinrengi i ka nuksa ha ka Bible. Ha ka ba kikme kikpa khamtam ukpa
ujuker kui ki khon ban ngi I ke jing hikai ke jong Moses yu Aaron ban ker kui ki khon Israel ro daga ra kikti ban ngi yu I bahaga por ba Abraham ukwa uker kui yu Isaac mang I ke jing ker kui ke jong Isaac yu Jacob ba yu Esau ha ke kila wan shajan jong ban ha ka ke jing ker kui Isaac ngangit skembu lo bo kekti renga kwa ban ai pi da ka wei ka nuksa ka bang yu I lingba ka jingker khu ka jong u Jacob ya ki khon ka jong u Joseph ka Bible ka ong ba u Joseph u dan arngur ki khon u Manasseh baru Ephraim pila ban syam begini kitab Genesis kelong ba sapu pra kerkhat ke ba khat lai ter pila ban puli yeng an sesuai thu epi ka Bible ka ong ba u Joseph u dan arngur ki khon baningkong u de Manasseh baar u de Ephraim berkektien ke jong blake ong ha ka wei ke sngi u Jacob ula kwa ia ke ban kerkhu ikini ki arngot ki khon berula teman ne yu ibhashu ke khmat but u Joseph hari Egypt andau blela kerkhu u ula warha ikini ki arngot ki khon ban yo jingker khu kerpang na u Jacob baru Jacob ula sokman ban kendu yo Joseph nama udang perkhat u Joseph ula yap ha ka por begin ben ke ju gila deno yo Joseph shari Egypt na ke jinglong merau blela kentiu yu sha ke jinglong ke kerdan ke baar hari Egypt barandau blela kerkhu yo Joseph ula mandroy hekiliang baro baru Jacob la dei stang ba un letno nama ula teman wangan kerkhu na ki khon ke Joseph barkai ke baja u Joseph ula yalam ye ki arngor ki khon ha kerkom ke berhenti ke ba bet kata kerkom yalam ke Joseph kalong ke ba itanat ba ula yalam nama u Jacob usong kum ha kata ke jaka bad u Joseph ula yalam yu Manasseh daga ketika diang bad yu Ephraim daga ketika man ula yalam baro arngot hakmat jong Jacob kenang bau Jacob unyo ban kerku yu Manasseh daga ketika man nama lado yalam daga ketika diang nang ni hakmat jong Jacob kan daga ketika man maka ketika diang ke jonga daga ketika man jong pi amen tika ike baja u Joseph ula yalam yakini ki arngot ki khon ka ketika diang ke ju donu Manasseh ka ketika man ke ju donu Ephraim tendala poya khmat fitib jayu uniu Jacob haga jakaban kerku kumbala penyat bet ya renti da u Joseph ndala poya kata ke jaka u Jacob u kelakti kumni u kelakti kumni deka bamut ba ubu daga ketika man ya u Ephraim daga ketika diang yo Manasseh hangta u Joseph ula sosi wang udang perkhat ba ukpa ula lebet mula teman imat wang yo Jacob wang pa fila bakla ngalawan lam kenang hang ni dia ketika man bepenyo ban kerku yo ni khon beningkong u Manasseh reu Jacob wang atep kamdei bangam tep ngatep namar ba kadiga jingelam ke jong play haga ba u Jacob un kerku kerpang yo Ephraim wan lada u blay hoj un kerku yo Manasseh u Jacob uda kerku yo Manasseh regade jingelam ke jong blay ya ga ba u blay un penlong ya ga jing kerku ke ba kerpang yo Ephraim ba un long u ba kham krau ban yo Manasseh dia kata ke jingelam ke jong blay ngidam la ban keli ke jingelam ke jong blay ban ngi skot ho ke bangi don kam ban yo jing hikai pat kalong ba ka jingbu ka kti kalong ke ban kam ba nadu ke testament ke berem ngi skot ho kat no ke jing khia jong ke jingbu ya ke kti tang shubu da ke kti ke man kti ke diang ru ka don kata ke jing khia ha ke testament ke berem kalau pelong yo Joseph ba un keli lani un sngo si ha ba yu I ba u Jacob u kerku yu para lani ya u para jo Manasseh ka daga ketika man te kani I ba ka kalong ka baron kam ya ga jingbu ka kti nadu ka testament ke barem kani kalong tang ka wei ka nuksa ka bang IP ringin ya pet ka testament ke bathmai kum ka nuksa bangin yu I shapang ka jingbu ya ka kti te mela fin puli ka gospel ka jo Matthias kalong ka khat khandai kerkhat ke khat lai hadu ke khat san ketien ke jong blay ke ong ni ke kentien shapang ke jingker khu ke jong Jesus Christ ya ki knaret da ke babu ya ke kti fila ban sham ha ke gospel ke jong Matthias ke nang ke khat khandai bat kerkhat ke khat lai hadu ke khat san ketien ke jong blay ke ong ba ki kme ki pa ke lawan lam ya ki khulong
Ikme ki pa ki la wan lam ki klong ban le yu ba u Jesu Christ yo ban bukti halor jongki. Kapamut ba ki khon Israel hi na mar ba kila yo ya ka rukom duai na do ka testament ke berem hadu ka testament ke batamai haba ki yo bo blai ula pendon kam yo Jesu Christ ka jinglong breu ke jungani ka perthai la yo ka buram ke bakrau katno ki kme ki pa ki kwa ba ki khon ru ken shakri yo blai ki kwa ba ki khon jongki ru ken nya gelenti komlong Jesu Christ. Mau Jesu Christ na do ka jinglong kena ka Bible kong ulong bala syam sobha hakmat ki breu pada hakmat ublai. Dan kata kata orang ngait skam baki keme ki kpa ki kwa Abu Jesu Christ unyo ban bukti kenang bagi jipun sle jong ka jing im ka ba bet ka ba sobha ublai kan tuit ru syaki khon ka jong ki. Ba kai ka baja ka Bible kong bagi sanran ki lamur ban kang. Kisendran kilamur ban kang ya ki keme ki pa bagi kena bagi wan sejan jong Jesus Christ reu Jesus Christ ulong kumno sha ai ki kinlong bagi wan hanga but what kang ya ki na ba ya ki bakum kita long ka hima ki beneng bar ka Bible ko ong haba ulabu ya ki haki ka Bible ko ong te ulabu ya ki haki ka mot ba Jesus Christ ula penon kam ya ki banda kirkhu ya ki kena ulabu ya ki halor jong ki. Ya roy try. Ilavan amen. Dia mentangi kani ri ko wena kenuksa jong ha testament ga bathmai ka bangi bo Jesus Christ bo egti ha ki klung ka bakran sepang ka impartation lani ka jinga samlam kani ka kentin ya samlam ka mur ka kran sepang ka jingkut khu ka batu na uwei ubreu sha uwei pat hatu kala banlong kumta kala banlong namar balai Jesus Christ ru uda ong ba napi kan tuot ka wa ka jong mensim jong blai sha baro ki breu ki bedon kam ya ka jing tre ka jong mensim bakoi amen u bleu bu ingi ka ni ko perthem de bangi dan marwei ngi dan bongot ki breu ngi dan ki khon ki ti ki bayeng basam ki bayet ki baton ki para banget ki para bayet tre lang baro ki bedan rengkat bad pi kan ma ba ka tut ka jing ku ling ba jong pi se kita baro ki bedan saudang ka jing em ka jong pi den ta ka daw kalong ka bedan kam ba fin pintik na fidan bad no Fidan bagi break bayat bet kata ka jing petsle jong ka jing em bayat bet ro ka tuat. Fidan bagi break bayat ken riang ni hab ban husiar ba. Ndai bangan ong ba phim de phi haban ken ria no phi hab husiar ba. Namar ngan ong pi kani ka diga we ka bo bleu la bo bet bo renti ye ki breu ka diga bertai banlong jingkir khu I we ya I we. Amen. Toginya pe je kentien ke bau Apostle Paul ong ak stis nong Rom ke lanong ke ningkong ke dekat ke bakat we stis nong Rom ke lanong ningkong ke dekat ke bakat we ngap ke kentien ke jong Apostle Paul wong namar nga kwa her banyo pi bangan yo ya sama pi ke ka jing ai ke ba diamond sim kenang ya ke ban pen scam ya pi Hani Apostle Paul udan haying bendi. Buang ada kwa hir bangan da wan shapi bangan da yo pi markmat ban le yu banya sam ya kata ke jing ai ke badai men sim knang ya ke ban pen scam ya pi. Lalu ditang ke jing duai dan kam ban wan sejan dan kam ban dan lang ban no duai na jengaru biang bet. Henry kabakren sepang ke jing ya samlem keren sepang kata ke betul leng baga jing ya don ringkat. Amen. Dan terkadang kami pa ki hab ban husiar ba kumno ki em namar ka jing ga juki ka tuit ru sheki khon. Ka jinglong jing em ka tuit lang sheki khon. Ka tuit sheki bregi badon ha ka yeng ka sam ka junki. Te denak terkadang ni hab ban ken mau ye ka ni ka bor ka ba ublay la bo bet borenti yang ye ka ni ka berthai. La fi em ka jing em go ba bet. La fi dan ka jing dai ka ba jan ba ublay. Tang ba ki bregi dan ha jan jong piru Kibreu kila kejet ye ke badai mensiam. Amen. Kibreu kila ban mar ke babha. Dene ta kedau lari fi ko ban long ki shakri ke jong blai don bar ki shakri ke jong blai. Lari fi ko ban tre ke kam ke jong blai don bar kita ki be tre ke kam ke jong blai. Lari fi ko long riu kwai ko long riu perthai lej bar ki riu perthai tang kan no fi ru pila long ka jo ke rong. Dene ta kedau i haban ken mau ke ni ke jong hikai. But shushu ka tin ke jong blai ka ong maha ka por ke jong Jesus Christ. Ka Bible ka itu about Jesus Christ bon sien man laga por henry bon sien ujubu ikti halor ki bapang ki basitom but ujupan khia eki
Kata kari ke bangi I namar bau ka Bible ka ongkom lo tikinya pulining kong Marcus kal nong ban rio gar khat ka san Kaktin ke jong blai ka ongkom ni hang tate umla ban le ki kamba henre usubu ile gakti hakindiat ki bapang bolapan kia eki ka Bible ka ong bau Jesus Christ udan han Nazareth but han Nazareth ki breu kim shim la priang Jesus Christ como Messiah kim shim la nget par ka jing bom nget ke jong ki kala penlong bau Jesus Christ unamla ban le shibun ki kamba namar ganong ipi kidan ki breu ki baklan ba ka jinget tang sudai ke serngiyo ke jong Jesus ki nget balayo jiban kia bar ki yo shi sai ke jiban kia dan ki breu ke bakum ke to breu ke pang khat arsnam kanget balara kan syuk kata ikar yang jangan ke jong Jisu kan yo jiban kia kat kum ke jingat ke jong ka kala yo jiban kia te ke jingat ke long ke beran kam ke nong Nazareth kim don ke jingat den grau Jisu Kristus shim la ban pen kia shibun ki ben sim ki bakodor herre wala kataru Jisu Kristus ula bo ke ti halor jeng ki bapang ke besitom baga jing pen kia kala do anget skam habo Jisu Kristus bo ke ti kala rap gitu ki breu ba ki bam nget ba ken nget ya namar ki sngo ke bor ke jong blai ke slek ke betuit nak met ke jong Jesus Christ ya roy try hang ni I bau Jesus Christ bo ke ti halor jing ki bapang Nazareth banang talifin puli Marcus ke lenong ke pra ke khat ke ba arpusan Marcus ke lenong ke pra ke khat ke ba arpusan sekawai pat ke nuksa ketien ke jong blai ke ong ka yat hu English phang ke jipen khia yu breu ba matla ha Bethsaida ke Bible ke ong bau Jesus Christ ha ke pen khia yu ni breu Jesus Christ ula bo ya ke kti ke jung halor jung te bula bat yu ta ba matla na ke kti ula yalam no yu shabar ke shnong ba da bula bia ki khmat jung ula bo ke kti ha u ula klemi yu meyo ea Baka ketien ke jong blai ka hang ni Jesus Christ u dwai u ni ba matla ha Bethsaida da ke ba bu ye ke kti kani ka long ka wai pat ke nuksa pila ban pule Lukas ke nong ke ba khat lai ke khat ke ba shipo hadu ke ba khat lai fin I ke breu ke ba doni ke jingpang hadu khat pratli gi snam ka ketien ke jong blai ka ha kani ke jinge thu kani ke breu ke ba doni ke jingpang hadu khat pratli ki snam kalayo kani ke jingpang kro ba ka ketien ke jong blai ka bu Jesus Christ la krene ke jingpen khia baru Jesus Christ la bo ke kti fin pule khat ke ba khat lai ka Bible ka ula bo ru ye la ke kti haka bad kumni ru la penyang bet jaka katela pendan buram ya ublay ya roy you try pilabanong hallelujah dia mentangi I kini kilo ki kendiat kinuksa la fin wa ke Bible gidan bon ma kinuksa bo Jesus Christ bukti bat ki yokhia ti Jesus Christ ujule ekne hakapor borang nya lenti ekne ke slap perthai bat ke bajahadin bo Jesus Christ ula pendap ya ga mission ke ula da banyak bahlo ke ding pna bah ga jimi pat ke jungu ula hukum ki senran baka hukum ke jungu Jesus Christ ki senran kalau ban let banyalap ya ke gospel bandai tang banyalap ya ke gospel de ban pelong senran de ban pen baptis bat ru kum ju ban bu ye ke ti halor ki bapang ba kita ki bapang ru ken yo khia hallelujah dongnya phai ke por Marcus kelenong ke bakhan riu ke khat ke bakhat prang ngan pulin ru ke khat ke bakhat nyo ke Bible ko ong kini ki dak ru ken bot kita ki banget haga kerteng jonga kin ya be no ki sut kin ya kren ki tlit ki batmai kin ra no ki besen balala kin da ru ke penyap kanom pen sendiri ki nang ta kin bu ila ke ti ha ki bapang bat kita kin khia hallelujah Ni baga Bible ke thu ba Jesus Christ ulada ban hukum ru ke senran ba kin bu ke ti bapang bat ke bapang kin yo khia hang ning is thu shai baga jing bu ke ti om tang ba kalong ke badon kam kalong ru ke we na ke jing hikai ke jong Jesus Christ ngala banong ke we na ke hukum ke jong Jesus Christ amen pila banong hallelujah dia nak tahu ni haban sungut hu ba ublay ulah ban pendon kam yanur lengba gakti gejunki haba ki bukti ya ki bapang ki barki bashitam barke Bible ke thu aki kam ki apostol kalnang basan ke khat ke bakhaar ka Bible ke thu ba lengba gakti jongki apostol ublay lale shibun ki kamba barki kampla kalong ke basungut na lengba gakti jongki apostol long Bible ki dakla barki jingpla hapdeng utau ba kala ja da ki kiti kita ki apostol hallelujah lengba gakti jongki apostol ki dakla bat ki dakpla ki la ja
ya roh yu try kumba Jesus Kristus ula hukum barngi iba kani ka jing bu ka ti ka long ka badon kam Jesus Kristus ula hukum bad ki apostol ki la pen ko ngo shakani ka hukum ka jong Jesus Kristus bad ngi yu i badam tang ban pen khia e ba pang ge ba shitom ngi yu i ba wat ha ka ba bu ka ti ki don ki break ba yo pdiang ru ya ga ji pendap ka jong men simba ko ya ga ji pen baptis ka jong men simba ko ya ga tangi la ban pet ya ga por na ka kam ki apostol ko long ba pra ka khot ka ba khat saw hadu ka ba khat nyo larangin puli le sikalaban shimpor henrengan shupuli tang khindian kaktin ka jomble ko ong hagat khat ka ba khat nyo anda kum ta kila ya bu ela gakti bad kila pdiang ya umen simba khot ka bible ko ong ba haba kila ya lap samaria kibri kila pdiang ya kata gajingala bad kila nget ya kata gajingala jayu haga por jong gajing dua umen simba khot jomble la wan ya ka ban pen pau ya kata gajing don rengkat ka ba kraw ka jong bad ka bible ko ong bau shakri jong bleu Petrus ulas tang man bukti halor jongki Petrus bu Yohanes la shakri ki berkat bagi rang bukti gini ki brig leo pedang ya ga jing pen baptis ke jong men semba khot de maki ba pen baptis ki ken mau de utrai ba pen baptis ndai lembaga kti jong ki apostol bleu penon kam haba kini ki brig yo pedang ya ga jing pendap ke jong men semba khot amen filabanong ye roy utrai Kaya baca hadian ba kajing pendap ke jom mensemba khot kala ja haba kini ki syakri ke jom lagi la bo e gakti ha ka kliat jong ini ke breu we breu ba kertang usiman ka bible ka uni breu ude breu ubam pat shimla skot ho ba sapang ke ba kenja mense ulai sngo ke jingelap ulas dang ye ke banget henrei umpat skot ho ba ka jing mo jung kanang long perthai bar umpat skot ho ke ba yo i ti ha bo yo i bau Petrus bau Yohanes ki drive ki brig yo pdiang ke ji pendap ku jumen semba khoi udang perkhat bakadon ka magic ayura ka kti jongki udang perkhat bakadon ayura yu ha ka kti ke jongki perkadon ka jing start ayura kombadon ka jing start jongki ni ki brig ki bale bertong lani ki ba knya lani ki bale igni ki ngi jat kamban kamai pisa udang perkhat bau Petrus bau Yohanes ru ki don ya ka jing start ka ba pla ya ka ba kini ki brig yo pdiang te jayu Uniu siman habolo yu i ya ke bala bo ki ti ki apostol bala ayo men sim khot ula terwa sbai ki ula terwa pisah sbai ke mun pisah ula terwa pisah ki barkali bali terwa pisah namar uong ki di kentien uong tu ai hangaru ya ki bor ai hangaru ya ki bor bahagan no bangan bu ela ti kin yo pdiang yo men sim khot uni udang perkhat badai ke ti ke jungki Di Henry, kam de gakti ko maafi mana, kam de gakti ko jong Petrus, kam de gakti ko jong Yohanes, makilele ki shupen ko ngo ba je ke ba utrai uhikai. Amen. Laga day pi fin bu kti kan ma gri go bai, pim dan kam bandon gakti ko jong pi. Kan day be tang ka jing pen ko ngo. Lala fi bu kti ko ba pangru kan ma ba kam day gakti ko jong pi ko ba pen khia ka day be utrai ba pen khia tang ba u pen khia leng ba jong pi. Amen. Ngimdei ban bakla ya kata yo ba pi kum perkhat lani ki breken perkhat ba fi long breu badon bor lani breu ba kham kerpang lagi wai pat em ka bible ko ki dakin bot ya ubangen ni long tangki bangen habangi bo ki ti ki bapang kin yo khia ngi sungai ya kata pun sian ga jing shakri ke banga nga shakri kalau ko por banga bukti ki breu bapang ki yo khia dan pada ko por banga bukti ki breu kim yo khia Henry laki yo khia ne gem yo khia kajing yo khia ru kamde nanga gari na utrai kajing bam yo khia ru kamde nagadau jonga kade bet utrai tu khamba amen ngimla ban shemburam shalade barkani kajing kren jung siman kala penlong yo Petrus ba unshim khia ni kentien berhadu kadnu kajing khia jogi kentien bo Petrus ukren ko afin skapa ka bible ko ongom ni Henry Petrus long karupa jong me tikan jotno lembat me na bambela mut ban yo ya gajing ai jong ublai do usbai sngap mem don ka benta lemne ka pakai hagani ka kam namar ka dono jong me kam long ka bet hakmat ublai namar kata tu kala ka mut no nagane ka jing baman jong me batuai dudwai ha ublai lese undang mahap ya me ya kani ka but ka dono jong me
Ke Bible ke yethu bahang ni Petrus ulai ke jimaham ke batinge. Uang medan ni ke mensim baman, medan ni ke donut baman, medan ni ke jinglong ke bam khoi ke bam bet bat kan ni kan penlong ya ke jing bishar ke jong blai kan wan hame lem na me kala ke bamot. Berkaktian ke jong blai ko hakum kita ke poru siman ula pendam yala dia ula pendet yala dia nomor bopli umpat sngot ho dena ta daw habang nyempat sngot ho la dan bahikai ya kanu ke bangile la da dai ke babakla ke dan kaman kala ke bamot kumbalong siman. Amen. Ya roy try. Dena ta daw dan sibon ki break ba shimburam shala dia bagi bo gakti la dan mano na pedeng jongi ke bios ngori ke jinkai haba fi bokti ba pang bat fi shimburam shala dia bagi yo kya kala ke bamot. La fi sngo ba gakti jong pi ka long ba kham ker pang ne ki we bagi kti kala ke bamot kan mau kani kam dei ke ke dei bet ke jinget ke jongi ya ke jing pha ke jong Jesus Christ. Ke kamba ke dei ke jong try. Kam dei ke jong bri. Amen. Ka jingle ka kamba ka dei bet ka jingle ka jong blai mdei ka jingle ka jongi ki shakri ka jong blai mdei ka jingle jong pi ki banget ken ma bhai gata bar ka Bible ka ong bu siman ula pendam ula pendret ula kala ka mot bar hakata ka jing kala ka mot ka jong usiman ula kentui ki bakin duai bakata ka jing tim ka nomwan kata ka jing pisar ka jing pisar ka jong blai kan nomwan u namar ka jing bam tip ka jong bar ka Bible ka lai thu ba hang ne i barngi skut ho bagi sakri ke jong blai kila duai na gabna jong siman kila hikai usiman berkalong ke egi ke kam ngiran kam ban skut ho ya gata ke ju ta kalong habangi duai ngiron kam ya ka ban skut ho baga debet ke senjam jong ke jinget baga jing pen ko ngo ya ka tin ke jong blai. Amen. Ngimlong kerpang ro ngilong tangki breu ki bau blai ula jet ban penon kam ban magin long drinker ku. Ada fidei ki kme ki kpa fidan ki khon bukti ki khon apa fidwai rengkat baga jinget ke baskam kerku ki khon bar ke jingker khu ke jong pi kalong ke badan bor hadu kata nganong ye pi kan ma bau Jacob lesing ala phai na du ke por jong Abraham la ban klet no e ke jing duai ke jung na bat Abraham la ban kut no e ke jing lenti ke jung re ke e ke bu duai nam tu Isak ka yai peteng ban trekam. Amen. Isak duai nam tu Jacob per Isak ulai apro ende ke jing duai ke jung kadang trekam. Amen. Lesi fi kime ki kepala si fin let kam koloi ban ki khon re ba fila duai wala fila let no ke jing duai ke jong pi pat kadang trekam. Ya roi trai ke jing duai ke jong pi kadang trekam haba ke jing duai ke jong pi kadang trekam te den te kadang ngidan kam ban skut ho ba katnu kalong ke badan kam ki kime ki pa kilong ki badon kam hadu kata pan shiming ni senjam ban kurkhui ki khon den te kadang ke tin ke jong blai ka ai ngi ya ke jing maham bangim dei bantem yam dei bantem nakar miang sentur ke jing kan mi ke jing tem ha ke jugo por kan mi ke jing kurkhu kata ka bam dei ban long setia. Wabsal Jacob wangum no naga juk polio hatu la mo ban mi ko thang bat ko thiang naga juk polio kam la ban longum ta den te kada naga juk gar mek sentur ngim la ban tim ha ke juk por ngim la ban kirkhu ngi dei be tang ban shu kirkhu na baro bleu la khat gi ban long jing kirkhu. Amen. Ka Bible ko kirkhu wat gi batim ngi kirkhu gi breu baro kana tamme gi gi be et ki jangi ngi kam ban kirkhu ki banget kirkhu ki bhai basam kirkhu ki parlok ki parjor ka jing duai jong ka jing kirkhu ka long ka badan kam hadu kata pilabanong hallelujah ong jam roi try ban i ba kani ka jing duai na ka banta ka jing kirkhu ka long ka badan kam ka i ka kti jong ki shakri ka jong try am tang bagawan ra e ka jing pen khia ha ka ba bleu penon kam yaki Henry leng ba gajing bo ktingi I gajing pen kia ia gajing pendap gajong mensim bakhuat ban ngi I gajing turai ga phala ga jong blai ba shushu fin pulia ga tin ga jong blai fin yo I ha ka ba ki shakri ga jong blai ki juduai na ka ba ki shakri ga jong turai ba ki ba thamai le singla banong ki shakri ki badang shusdang le ki shakri ki ba kham ki ba don kham hapo ha gajing long long yalam ki syak duai haki wei pat ki ba kham long long yalam na ka benta
ka jing syakri ka jong ki ka kam ka jong kenrat barngi I ka ni ka jing jah ka ktien ka jong blai but nado ka por ka ba u Paul men ba udang long Saul ha ka por ye ka bala pen kendu yu do men sim ko men ba udang nya ka lenti sha Damascus ka ktien ka jong blai ka ong ba men sim jong blai la pen kendu yu Saul ha ka ba u Saul ula kla ka ba mut Namar udah ubreu ubesneu bahaning kong udah ubreu balik banyak ke Kristan. Ulai keleng ukem ke Kristan penyap ru ke Kristan udan keti ban yalam penyap yu Stefan. But ulalong ubreu ubesneu adu kata-kata ha kata kajing song shit nyam ke jong pen banagwe ke sngiu men sim jong bleu pen kendu yu ula kela kemat. But ha kata kajing kela kemat ke baja ublai ula keren hau Ananias. Fin pulih yang ini kam ki apostol nang bakandai kerkhat ke basipau do ke bakhat live and sham ya kita ke Bible kong bu bleu la kren hau Ananias ban let ya ke ban bukti halor ke kli ke jong Saul but ke Bible kong bu Saul yo pediang ke baptis yo men simukoi ha ke por bu Ananias ula bukti halor ke kli ke jong ban I katno kalong ke baron kam ban I ke tin ke jong bleu ke ong shu ngan ai fi de nuksa Hage baga Bible ko itu hagi kam ki apostol ko nong ba khatlai ge khat ke ba ar bangi hang ni ba gaktin ke jong blai ko ong haga por ba kini ki shakri ke jong blai ki la ya dwai ba ki la shajing it u men sim jong blai ula kran haki ba ki ban pen kerpang ya usol baru Barnabas barkaktin ke jong blai ko ha ka jing pen kerpang ya kini ki arngot kila dwai bar kila bu ka kti ngap kan puli ko magalong te kat bagi syakri utrai bagi bila shajing it umen sim ko long tu pen kerpang hanga yo Barnabas bari usol syakata ka kam syaka bangala khot jiki te ha ka bagi la shajing it bad dwai bar bala bu e kti haki kila pha no e ki ya ro utrai ha bagi la bu ka kti halor jo usol bar Barnabas kila pha e ki bagi la syaka kam ka jong kenran dan tak daw ka jingbo kti ka long ka badon kam but ha ka ba ai kini ka jingi kai nga kwa ru fin kin mau kum mangalada ban kren do bene ka kwa ban ai fi ka khot Bible ka ta ka long nya phai ning kong Timothy ka long ba ar ka khot ka ba pra ning kong Timothy ka long ba ar ka khot ka ba pra ha ka ni ka benta wabsul Paul ai ka jingi kai yo Timothy ngets kemba Timothy namaru la shakri ka kam ka jong kenrat ubo ikti ba bon ki breu ki ba wan ha ka jing duai but ki ba don kam ye ka jing duai ka jong ru tin re wabsul Paul ai ka jingi kai uang haba pibu ka kti wanom kerke ban bukti ka ba mod wat shu ong tang madi ban bukti shu bo ba klemda sha shu ka jing alam ka jong men sema khoi ning kong Timothy ka lanong ka ba san kedekhat ke ba arpu ar skap kan pulih ning kong Timothy long besan kedekhat ke ba arpu ar kong ni kentien me wat bu kerki elagakti hanu ruem lam ni wat yaket pop lam bar ki wegi breu to real de uba sumar kektien ke jong blai ka ong to real de uba skor ngopnong hang ni kektien ke jong blai ka ai ke jingi kai bu Paul ong yu Timothy wat kerki ka bukti Neta kedaung ni dan kam ban sya ke jingalam ke jong sembo khoi ken mau Jacob u sya ke jingalam ke jong blai ban bukti ha Ephraim bad Manase kum taru ni dan kam ban sya elam ha men sembo khoi katno tam na ke banta jungi ki Kristan ha ke patang ke banta ke Bible ko ong kat ki blai elam ro men sembo khoi kita gi long ki khon ke jong blai amen kum ki khon ke jong blai ki ban sya elam men sembo khoi de bar syukur ke bukti paring iba ke tin ke jong blai ke hikai ngi pangi dei ban bu ke ti tang ba de ban long da ke jingi alam ke jong men sembo khoi ka de ban long ru om na ke banta ke buram ke jingi na ke buram ke jong trai na ke banta ke kerteng ke jong trai hi pangakwa ba fin ken mau ke we ba ke ti ke long ke badon kam kini ke ti ke jong ba jumpi ke long ke badon kam ba ha ke por jong ke testament ke berem ki jubo ekti bat ki jura ekti ban kerku waran u habo kerku u pai Israel u ra ekti bat kerku iki neta ke dawani ke sni kwa ngin pai ke por na ke tin ke jong blai ning kong Timothy gal nong ba ar ke khat ke ba pra ong gum ning kwa namar ke tai ki rang ba ban duai ha ke jaka baro da ke bara ya la ki ti ba khoi klem ke jing bitar bat ke jing sa Hani kaktin ke jong blai ko ong habangi ra kikti ngi de ban ra om da ke jing bitar. Namar kani ke jing bitar ka kren sepang ke jing bom skautenan. Yano. Lara film skautenat yano fi bitar. But ha ke jing bitar bon sen ngi kren klumar. Ma ha ke jing bitar ngi le klumar.
Moses hagajing bitar ulek lumar klum sngap hai ke surga jong blai. Agapor bagi kur Israel kiwan knyom moyo Moses kyo nyum dan ngi kwa nyum yo hagaba khadu uleje thu sho blai ublai ong yo Moses kirit kren yo teu mau siang jayu Moses perlu bitar pla bagi kur Israel hagajaka ban kren usim du ding du utir du ding yo mau siang. Bar hagat hagajing tiet ke yo mau siang kami ke tang bau blai ong mela penjak buram yang Mela penjak buram yang dah keba memsim dah lek kumbangala hukum. Ngau ngeme keren mepat metit do dieng. Hakata gajing bitar gajung Moses ula kumbakla uklem le ya ka ege bau bleu ong. Bat nak dau jong kani ubleu ong yu Moses menam yo bandrung syakari ke betul dah kedot bakangap. So snai bai Moses. Ula ya lap syapangari ke betul dah kedot bakangap. Nado rijep. Sau post na mulai alam lenti yang ikut Israel andai haga bakado beli orang menam yorong kinrong kiwe menam yorong belai namar bau klem la bantela kami ke jimbitar dia tak dah bengi duai yang dia banduai ke jimbitar ngidi banduai ke jing iya amen Iroi try. Badang tang ong kaktin republik ong klem ke jimbitar bad klem ke jing yesat. Kini ke jing yesat jahne lafin puli ha ke English Bible fisul tu ha. Klem ke jing artatien. Kabumot klem ke jing ar jing mot. Haba fi duai ke jing ke bas kem. Waju artatien. Ke Bible ong haba fi ra kiti ban duai om da ke jing bitar bad om da ke jing artatien. Kabumot duai ke jing it, duai ke jing keman bad duai ke jing ke bas kem. Haleluya. Ya roh ya try. Aku aban hikaya pi. Bagaktin ke jomble ke hikaya bingi di ban raki kti ya bingi duai. Bun stien ma ngi serius ngau iri kentien. Dalapo ya ke por ban duai. Serong kumno. To ngi nyedam ke clear. Hang nu badan dekat Bible ong to nyedam ke clear. Dan. Aktin jomble ke ong to ngi raki kti. Dan fi ko adam clear ke firman tang bakti di ban ra. Kakti di vendra ngi pada bon sin ngi skap ngi kam skap ke jikai jong breu klempule Bible bah usus ngodai bah da duai telang lahi ke badam su ong ngi breu tong ngi dam anda kaktin jong blai ka klem ong ngi bagi dam kle abangi duai kaktin ke jong blai ka ong bagi ra kakti abangi duai amen namara abangi duai no ngi duai da ke jingat abangi ra kakti ngi pen benai ke jingkir ku bakan Tuhan tadena tak kadang aku aban hikaya pi aba pi duai penuai Kamtam duai penuai. Kajing duai penuai kadai kajing kerhu ya kipat bah mo ki balasius pa daga dor kas namu Jesus Christ. Suab kin mi na kajing senglang. Kidon kaman yo kajing kerhu kado na kitu ki baduai penuai. Kino ki baduai penuai pidi ban ra ki kiti ban duai. Amen. Mende ban bu kiti sepo. Jadi tak tahu ngitang na dulu mentakas ngi. Mana bade baduai penuai mentakas ngi le kita. Pihak ban ra ki kiti ke jongpi. Kaktin ke jong lagi kai ngi ban ra ki namang ikran ke jingker ku. Ngi ong kum no ha pangi duai penuai. Ke jing it ke jong blai ku pa. Ngi duai ba ke jing it ke jong blai ku pa. Kan long ha baro ki banget. Ke jing ai ke jong Jesus Christ. Ke jing ai ke bakat ke jing ai ke jong Jesus Christ. Kan long ha ki banget. Bar ke jing selok ke jing pesat bor ke jong mensem khoi. Kini lai ho we blai. Kilong rengkat bad baro ki bangai bad baro keleng setelah jog di bertai hafiong baro wanum bukti sepo ang baro amen ya roh you try hafi dua ke bapila akti kum dia fi bless ki bre baro amen maktin ke joblek ong ngada kerpat saman puli biang sisien ngada kerpat ong kaktin ke joblek kanu kan bapra ngada kwa hir namar getai ki rangba ngada kwa namar getai ki rangba ban duai ki jaka baro dag ra ki ti bakoi klem ke jimbitar bat ke jinge sad amen lawanong haleluya de den ta kadaw ka tin ke jong blai ko ongum no hebrew kal no bakat ar ngan pen kod dag ni kod Bible Hebrew kal nong ka bakat ar tin ke jong blai ko ong ini kentin skap kan puli dag bata jompi nabakum ta tu pin ra ya lagi ti bala penhap kriap bad ya ki khosiu ki bala sator tin ke jong blai ko ong tungin pen klan ya ki ti ke bala no kriap bona pedeng jompi ya pi duai pi bukti sepo de namar pila tulot jinglong mense ka ti kala no kriap kadung na pedeng jompi ka ti kala no kriap Parmamaniru
siapa bet. Perbadwai ru siapa bet. Senrang poi hapla petulun. Perbadwai ru hapla petulun. Perbamani ru hapla petulun. Dan lele kiba perbadwai ru kumnia. Habamani ru kumnia. Akhirnya boleh kemikai ini begini lek kumnia. Akhirnya boleh kehikai ini begini rak kikti. Amen. Hot kede banmi nak download. Lara kamde nak download kamen toy ke rak kikti ru henrei. Haba kala don ke download ke jengi inan kamban don sa ka jing rak kikti ke jengi. Amen. Maka jing rak kikti kapen i ya ke jing IT load ke jengi, bat ke jingat ke jengi, bat ke jing iet ke jengi kita ki bre ki bangi duai. Ada duai dah ke babukti apa longkom baduai le apai. Tadi nak terkedau wanam duai le apai. Wanam duai ringkat bagajing penat, ringkat bagajing bitar, ringkat bagajing susi. Duai dah gajing keman, duai dah gajing et. Wadah bagajing kan nok keriap, wadah bagajing kosio, kin longi besator. Tin ke jom lagi kai is bagajing dem kosio. Rementa ke singi pangakaran ni pitang sepangakti teken mau. Kabanding kong ngilaban duai dah ke bebu kakti. Halor jong no. Dalam fiso ie jeno reno, fidan mano bapang basitam, pi kendo eki hajan. Oh kekti, wanam ong ngampat day pastor, ngam day evangelist. Ke Bible kelam ong tangki pastor balawan bukti. Kelam ong tangki evangelist balawan bukti. Baru aki banget kilaban bu kekti, bagi bapang kenyo okia. Amen. Tapi fidan ki bapang basitam hayeng bukti. Mano bapang basitam bu dah kekti jong kejengat bukti. Bat ngahit scam bo try un penun kam ya pi. Amen. Kan mau ruah bapingi duai. Wanam syak bagakti kan long ka banok kriap. Ngin ker khu you try dai ka bara agakti. Ngin long smart, ngin long klan, ngin long ki ba shirham na ka banta jong try. Ti doh ka pon ngin yang lang liman ai ngo lang yu blai na ka banta ka ni ka tien ka jong try.